Hadin kijing klat no jongwe usamla puli new khona school jonga school JNB Moflang. Uba kateng Nathaniel Sorton. Uba chong class 11 ba dei nak chong laban. Menin ka sngi na ka daw kijing sabat ding bo electric akatik school. Kasang VVP youth wing bata ka sngi ka jegalam jong jonga secretary uba Dani Langsti but organizing secretary uba Tony Ringdo. Kile penjakandu ka principal jonga ni school. Ka Dr. Nilam Sharma bata ka ding jurip jong kilalam. Kadaw kajing sabat ding electric jong di usamla puli kadai namar bakador kajing line haka boarding electric aki wire ki pipe bum bat kamjuru wat adu ki sanar ki bathat jan jong ki khana school alap ru ki sibur kajing bambiang haka bidai jong kan ka school kamtam kajing ya torti ki noksna ya ka boarding electric kamjuru kajing penya ya ka boarding electric haka te ka school ngan kajing lap jong ka sang la itu badai kadakadaw iman kajing light ka boarding electric buli khana school ula chudu la kajing im ka bokodor ka jong u hana wara prengi kajing lap jong ka sang na ka leng ka principal jong ka school ka kantai ye ka tai kajing kano na ka leng jong ka sang hari kajing kando ba ka principal na ka leng kino ilam jong ka sang kle kando ba junior engineer ka electrical division Moflang ba DP walang menyetu ba na pen iyo u ye kajing lap jong ka sang ka tai ka school kamjuru kila yo menyakran bagi khana school haka bagi khana school kila pen pau kajing smooth ear bagi jing mai kajing im kajing ki nama kajing light ka boarding electric kajing par ka current haki pai bat kamjuru kajing kernar ki bathat ja jong ki khana school ki badan bat ki basong ki basa haka te school nakaleng jong sang kila pen pau kajing sokhia ka bajor kani kajing torti jong ki board penya jong kani ka school Yawan ban ya keren bagi principal jong kani ka school mata kasngi ban ya keli punya perthau ya kani kajing ja ti ka long ka jing keren ka belakam jorong bat ka jing ya peni jing mut keliang ti apa khadu ki ke bengi lab ba kadon bun ki jing duna na kaliang jong ka management jong ka school ti dang mantat rungi nak sedap kundu kiwan apa ka inspectorate of electricity board kiwan ban check ya ta ka leakage bat na kaliang jong kiru kila kubur ba kadon ka leakage jong ka light tabangi ngipet ngiyat ya ka surrounding ya ka jaka ngipet perman ya ka jaka jong ka ni ka school ka campus begisa kena ngilap ba ki wayar ki long be hale air bat ki shute tang do solotem ti ki don ki hostel bengi one page mentat ru ba ngi ki basa ki kena red mo tu ka G5 block ba ki ong u live wire jong ka electricity kile ka welding yang tu hendai ki shu wayar bat ketuga grill lang tu ketuga grill kadi bakhang bami ya ki kena tementah kin pelat kum tu ki kena red kelas 6 saneng telara ulat itu soloti mut ka kejengyap kala up lupa kejengyap kala up lupa te kalong ke kejing ma te ke bingi semba kadon ko ke bingi kendu ki kena samla pulih ki wan kendu iki yang ni ki wan ujor ki wan batai ba ya kini ki isu nadu arpusau terik ujun ba kila tho kata kawi ka complain ba kadon leakage ka leakage kadai nadu ka block 1 bekisa kita ki kena kejingja ka baja ya kena Nathaniel kadai hapo ka block 2 ne ka dormitory 2 tikani kejing leakage jong kani ka building kala don nadu ka block 1 tikani ka block 1 kila ada complain la ka tu ka ni banai kila ada tho ka application ba kadon ka leakage hapo ka fencing bagi tajan ki ong ki sabat lain nang ta haju kumju kamera ru hapo nadu ka biar ru mo ka par ka light karen tumur kilap ba kini ki nong hikai ne ki management ne khamtam ka principal ka badai pen kum ka khli do kamdon kata ka jing sngo mut is a pure ignorance ba ka pelat ya kini ki kam bakin shu ya bi kum tu klem ka jing pet jongka kalau ong ba kala khot kita ki department ban pen hendai habangi keli pada nak department ayu pikhot kiong ikot ki PHE electrical department te ya kalian ka bor ka badi pen ka supply ya ka lain nang ni ka di ka MECCL baro bangi tem hendai ki krempat khot hadu menta menne ya ka MECCL ban pen ban jurip ya kata ka dei sisa kata ka leakage ka badi na plus ya kata ka city ba ki tho kita ki kena ru haba ngilet keli na ki ngi ong ai kata ka city ngi supet ka complain bagi tho ki kena te ki deny but way master you house master sorry house master mo ulang mo warden bapet ya katu ka block ya katu ka building begisa ki kena ki ong kila ada penpoi ke jingi keren badu kila tho kata ka city na bangi kili ka principal ko ong baklam ai te dengi pet na ka record book ki tho ba umdan la tang sposingi
kata gi report nagi bagi actual bagi report gi kena bagi sabat lain ba kali kalai dapat kamera zoom kali kalai dapat kamera thia ka jongki bakali kalai dapat gi railings ya kata ki kham to ai mut ki cover up ini kalau ki cover up baru kai Ito ngila ba ng bagani kadi kaching pamsim kaya na kaliang singa principal ba kata ngila ban ong ba khamsim kya ga principal te namar ba ngi haban nge ki students ki badan ru te menta bro arliang ki principal ko ong ba khlam yo kata ka city ki nakaliang jong ki students pada ki ong ngila pen poi kata ka city bat ngangit scam ba ki ong ba kadon kata ka recorded audio clip bagi la record por bagi keren bat ka principal menem stem te ya kata kin sapa sanga ban ngan sapa sapi ba pinya sangap ke gijing keren hapadeng ki taki kena school bat ka nong hikai baka principal jong school te sekawai ru ngilap ba nang we ngim kwa banjer kerteng la ong banai pen pau kerteng we ni kinong trai hang ni wang ba uni electrician jong gani ke school badon ula nadu min sem snem bu join long uni ubri ba su join hang ni hapo ka campus nadu min sem snem ujun hadu mata ujun sisnem tam wang ba uni electrician ula sim syuti la palat ya kasis pa sengi hadu mata mut kim don uta proper electrician uban pet ban kmi ka maintenance ndai ke jing ong joko principal bare ong idon 24/7 electrical maintenance electrician ndai umdan gum kata haba usim syuti di ban bu substitute di ban pet dano dano haba ngi pet ikatu ka record ka register ru ngilap ma bon kita ki electrical malfunction sipang ga ba LED tube light ula fuse sipang ula betai ke plug jong ka geyser sipang kila fuse bang ki bulb me ki kini ki electricity campus ki badan ki light ba su jar jan man la kasngi kum ka nong kbi ba pen to ani ban sungu tu nong tu ba ka don ka problem hai hakalan electrical ndai kam sim kya ya kata manga mo fi jubu mata dengi fuse bulb hai ngi sungu tu ba ka don ka problem hakalan jong kalat tingin kot baju electrician ubanang ubabit ban pen handai hang ni ka ja kat taru ki sisingi ka arpoi to YouTube light ngi ka order refuse tamut there's a huge problem kadon ka jing thut ka bahe ba kimla ban identify ni ki kham ban identify takar ko mag jing ong jong ki khana ki dan kita ki electrical engineers ki bawan ban survey ru ki ong kan simpor hadu sibana ya kani ka kam begin pen handai kani ka principal ka pa pendap kita hapo lai sengi ta ai ka jing kit clear dan Sakawai abangi ya churum sineng jong ni ka campus ngi i ba ki jakasa jong ki khna hostel ru kalong ba isat met hadu kata pi filpet jak jakalet bar jong ki jakasum jong ki itu bet ba kamdan kono ka maintenance na kaliang jong kani ka institute pat kawai ru ka bangi kran be ki khna ru kadai ba ka jing sim sting jong u warden bat kani ka principal ru ngi i ba ka don kat namar ba nakaliang jung warden ki khna ki ong ba ki la adap complain shu harian bu ulet ban complain pressure ka principal ngi su tho ba principal kamdan kono ka man sim ka jing sim khia ka na ka bai dei ka jing complain jing ni khna ti kani ka bangi da lap hi de ki jong ki khmat ni la don hi ki evidence nakaliang ka jong ru le sing in sa shu sam lang shapi ki media ru ya ka jing lap ka jong hi ndai kom bangi la adap batai na ru man ne hi ni su tho bit ba ka jing penyat nani ka management jong ni ka school ka shim sting hadu kata ata ha ka bedai bat ka jinglong ka jingman jong ni ki khna kan te ka isait met ru namar bangi yo ban ye shong bat ki khna ban yo ban ya kren bat ki ong dei tang ka nadu bawan ka ni ka principal hi ka wanja ki ki baro andai ki don ki principal ki berem bapli ki shim khiai ka kam ki long serious kan ya ka complain jong ki khna andai nadu bakawan ka ni ka principal last year 2023 hadu manta kam shim ladan kono ka jing shim khia ka jengka ndai bangi ekran bat ka principal pade ka deny bet kita ki baro bangi ekran bat ka anget scam ba investigation ka ba don menta bat ka finding ka investigation ka pau shini ki ba kham tam ki kimi ki pa ki pha ki khon jong ki hakani ka skill bat lap ki jing shisha ka nomor ni wan gum ka party ru ban lap ki jing shisha am dei tang man kedau ya kata ka jing duna ne ka jing duko jong ka kam hang ni ang te hindai ka concern ke jong i na kaliang jong ka parti ka dei ba ki khna ki bon puli hang ni ki dei benyo ka jing puli ka babiang bat ka badan ka security kan kam dei shu ka kata ki institute ka bangin ong ba kan bu jing ma pan ban ka jing im ka jong ki kan ti na kaliang jong ka parti ka tai ka dei ka wei na ka phang ka ba khmat na mangi su thu ba ki mi ki pa ha ba ki pha ki khun wan ban puli hang ni ki kwa ye ka babhatam bat ka jing puli ka babhatam dei tang ka jing puli hindai ka jakasa ka bam ka di bat ka saudang ka saukun ka jong kiru kan long ka babha bat ka bajanai ke tin kalian ka rungi kumba ngi la ong iba to ni mene ba ngi wan nakapati bagi sungkhya
baka wan kum gini ke jingja ti nginra kan ka khobor sekaliang joka parti but halor ke jing ujor bre jong ki kimi ki pa ba phiru layo banya keren mene phi ba kadon ke jingi pher bak labang ha ki principal ki ba minswa bat kani ke barang wan menta ten kaliang ke jongi la kalong gum ta la ka de ke jing sisa gindawa lingba nomor ba ke Central Institute lingba MP Berom jongi Dr. Ricky Singkon ba di ban tho sa ministry ba di ban pin change no principal ba wan ra di ki balong fit ne ki badon kata ka caliber ki balak ban sinsar ka biang haga administration kay bang ilap hang ni ba ilap ka administration kalong ka total failure kamla ban penyat ya ka school tingidong kam lagi beliau ki balak ban penyat ya ka school kata hi ka khobor ping pa bangin pa